Play Pibaro, Ipidang Subhai Pi, Jackie Kami, but Kikubor Baman Kasmi. Kakasi Jaintia Deficit School Teacher Association kala Jingmut ya katanat pule puti ke jela badai ban Pynkiew class bed ya ki Khynnah school nadu nursery hadu class 9 badai ban pendu no ya ke examen selection mentau snem kat ba ya ke examen matric dai ban penlong ha ubenai jemmang ar hajar ar puwei u president ka KJ DSTA uba babu kular khongjirem menta kasngi ulaong bagi dekhot ka KJ DSTA kila Jingmut hau principal secretary katanat pule puti ke jela uba DP walang shua baka sorkar kan syong jingyalang haka santarik unai weng ar hajar arpo ban shim rai halor ka examen selection bat kiwei de kimat halor ka pule puti la Jingmut baka tanat pule puti kadai ban ailat ya baro ki Khynnah school ki bapil haka examen matric house nem baladep bakin tho biang ya ka examen jongki menta usnem klem da don kam banyale shua ya ka examen selection nang magi Nonghikai kin yo ye ki Khynnah school de upnai Feb 9 March pat kum juru ki Khynnah school kin yo katu kat ne ki Jingmut na ka liang ki Nonghikai ya kan ne ka sa kata ka dei ka proposal ka bengi terwai ke soka ba abada ina terwaru siaga ne ka soka bat embus baka session test na mentagi private candidate kam dai suban don mentau snap nama boleh nama barbor ka long September mentala long November kalau long tulet di nakaliang jongi Nonghikai ila ai ka proposal and suggestion baka session test na mentagi private candidate di banyala ni exam di kam dai suban don mentau snap di nakata daw baro ki candidate ki ba fen mention snap ha restriction test yang ki dai ban yo banyala directly dia ka final exam yang ka embus ar haja atwe di kata ka dai ka ka proposal kepaan kepengila ai ka soka kabalai pada ki student lani ki Khynnah school ki ba dai hapo ka affiliated recognized but ki non-affiliated non-recognized school kidai kineru kidai ban yala baik direct Clemdon section su syaka embus nama bang ngimyo ban hikai ki ngimdai ban blame ngimdai ban taipop yang ngi Nonghikai ni mi pan ni Khynnah nrei nakadau jong jinglong kerpang mentak snam ong ban Khynnah baro kidai banyala nagi affiliated and non-affiliated directly to the final exam. Nrei, nama ngila apply lot, kinyala lot baro, ngimla bantip. Ia kata kapas kafi nungki kala ban hiar ka percentage kapas. Nrei ni laong ia ga ngila Jingmut sekarang na suggest bikini di exam SSLC but HSLC kim dai ban compromise ya ka standar lani ke quality jong ka exam kamut ba ki va fit ba yo tang si khau san kin penpas kata kal akhir ke prestige jong gambus di gambus ba kesokar kadai ban num compromise ya ka quality lani standar jong ka exam